So hello hello guys, nga khublei phi sa shisien ha kane ka video jong nga. Te mynta ka sngi mut batai ïa phi shaphang kato ka guild battle mo, kumno ba kin ïalehkai ïa kato. Ba bun ba comment ïa nga ba sngewbha ban batai lem mo, ba ym lah ri ban ïalehkai ïa kato, kumno ban ïoh spin shibun shibun na kato mo. Namar nga tip ïoh spin tang 10 10 spin ha ka shi sngi, bad ynda la bit spin na kato hap ap shi kynta shi kynta sa ïoh spin shisien spin shisien spin mo. Ba nga batai ïa kata kumno kin ïoh kham bun spin ïa kato. Te ngan ïa pynslem ri bad ngan ïathuh ïa phi lashai ban wan uwei u bundle uba ler bha hapoh ka game, lashai 30 tarik, lashai da hi. Bad uba ym dei ruh phin ïoh free, phi hap ban top up mo, ban wan ha ka ring token, wheel ring token kumno ruh te mo, klet ta sorry. Sa shu peit beit lashai, wan uwei bundle, nga sa pyni ruh ym dei ba shu bun shu kren mo, nga sa pyni ïa phi bundle. Te ngan pynslem ri ïa mynta ngin ïa leit peit sha kato ka guild battle kumno phin leh mo. Te mynta ka sngi ngin batai noh ïa kane ka guild battle mo kumno phin leh. Te sngewbha ïa ri paralok ba mynta ka sngi nga ïoh delete bakla ïa ka game, te ngam ïoh delete la ïa ka game mo, ngam ïoh tip ngam ïoh leh kumno nga ïoh delete ïa ka game, te ban download ruh ngam don MB shuh ri. Te nga shu ïathuh kumne mo, sngewbha ïa ri hap ban shu ïathuh kumne kumno phin leh kane. Te nga shu ong ïa phi paralok kane ka guild battle kumno phin ïoh kham spin kham bun kham bun mo. Nga shu ong ïa phi ïa kane phi dei ban leh kumno, phi hap ïalehkai bad ki para guild lade mo. Lada phi ïalehkai bad ki para guild lade em, phin ïoh 400 point ha ka shi game mo. Phin ïoh 400 point ha ka shi game. Te phin ïalehkai bun game bun game ne phin ïoh point bun mo, phin ïoh point, phin ïoh kham bun kham bun ki point mo. Te katba phi lah ban ïalehkai game, te lada phi la dep thait ïalehkai game kato bad ki para guild lade mo, wat ïalehkai re bad kiwei kiwei, ïalehkai bad tang ki para guild lade, ïalehkai kumto shi kynta ar kynta, te la shu thait te sa wan peit kane mo. Te ynda phi la dep wan peit ïa kane phin sa peit ba phi ïoh bun bha mo, phi ïoh bun bha ki point hangne ba phin spin mo, phin bun bha phin ïoh kiba bun ba bun bha mo. Te ïa kane ha ka shi sngi phin ai beit 15 spin mo. Ha ka shi sngi ai beit 15 spin, 15 spin mo. Ynda phi la dep 15 spin ha ka shi sngi phin ai ba ka por shi kynta mo. Ynda dep shi kynta na to shi kynta, ynda phi dep spin to 15 spin em, kan sa mih ïa phi mo ba hap ai shi kynta phi sa ïoh shisien spin, ar kynta phi sa ïoh arsien spin, ka long kumta kane mo. Te lada phi nang ïalehkai bad para guild kham bun kham bun minit mo, kham bun da ki kynta kynta, te ka long ka kham ïoh bun point kham ïoh phi mo, kham ïoh bun point bad phi kham ïoh spin shibun shibun mo. Bad ïa kane ka guild power ïa kane phi dei kumno, ïa kane phi hap ban pynkhlaiñ mo. Te phi pynkhlaiñ ïa kane phi leh kumno, phi dei ban ïalehkai game bha mo. Da phi ïoh bun spin bun spin em, phi sa spin phi ïohi kane ba kiew kane ka guild power, ynda kiew ka kiew kane ka guild power kane mo. Ynda ka kiew kane ka guild power haduh 50 bad kito kiwei ba shapoh mo, kine ki guild jong kiwei ki briew mo. Phi dei ban ïaleh pynlah beit ïa kito mo, lada ki paw ka tiew 10 ka 10 kine baroh tylli ki guild em, te phi dei ban pynpoi beit 11, lada phi lah ma phi pynpoi haduh 11, ka mut phi heh duh ka dor ma phi em, nangne phi heh duh ma phi ïa ka dor ba phi poi ne 20, lada ki poi kito baroh tylli poi 15 ne 16 mo, ka poi kumta ka mut phi lah ma phi mo kane mo. Te ynda phi lah ma phi kane, ka mut phi ïoh kane ruh phi ïoh extra spin mo, phi ïoh beit 15 spin mo. Te ïa kane kan kut haduh kano, phi ïohi kane ba thoh ha jrong ka por, kan kut beit haduh 8 baje janmiet kumto hi, 8 baje phra shiteng ka la kut kane mo. Te ynda la dep kut kane ka por phi ïohi nga thoh phi la kut kane ka por, lada phi haduh point ïa kane em, kane ka guild power, lada phi point duh ma phi, te ka mut la jop ma phi, phi sa ïoh u one star mo, peit shane shapoh ba thoh u te one star, phi sa ïoh u te mo, phi sa ïoh one star balei phi la ïoh jop shisien bad phi ïoh extra spin nangto bad phi ïoh 15 spin da phi pynjop ïa kane mo, 15 spin ne kumta hi. Te nga kane nga shu ong de phi dei ban shu ïa pynkhlaiñ ban lehkai bad ki para guild hi. Phi hap ban pynkhlaiñ ïalehkai bad para guild beit mo, wat ïalehkai bad bano, ïalehkai bad para guild ha ka clash squad ne bad rank mo, ha ka rank game kumta. Ym dei ba phi ong ïalehkai ha ka custom pat de mo. Te nga ngeit thrap ïa shu te kumne. Bad une u bundle un wan lashai hapoh ka game, peit une u bundle un wan lashai hapoh ka game bad phin spin, bad lada phi spin 15 spin 200 diamond, bad uba ler une u wan ha kane ka token wheel mo, token wheel wan ha kane mo lashai. Lashai da in wan une bad uba ler bha une u bundle, ka mask ruh bin don kaba ler ba ler mo, kane ka dei kane ka kawei mask ba sot napoh mo, kan don kaba ler bha, kan don kane ka skyboard, une u shñiuh bad ine ki jaiñ mo, kane ka jaiñ kaba ler ba ler bha un wan lashai mo, ka ler ka style bha. Te nga shu ïathuh ïa phi lehse phi don ki subscriber nga ba khlaiñ top up mo, te phi lah ban spin une. Te nga shu kwah ban ïathuh te kumne mo. Te mynta ka video ka la kut tang hangne. Khublei.